Shubor nakaslem jong unongsan hima. UCM ka Khasi Autonomous District Council ubat titas khan ubalong ru udukat ka high level committee ulakran halor ka jikpen kan ria jaka iki basabe an hathemator rakbaong balada kisong be an ka sarkar kadan hak ben pen kan ria yaki wala kidiki khasi besong be an ru ka sarkar kadan ka hak ulong ru baka jikpen kan ria na katika jaka omde pa ka sarkar ka leben henry ka pen kan ria shakawi pat ka jaka sa namar katika jaka kamlong ka besengan ikibiyat bayang kumta na kaliang ka HLC kalaterwa sa sarkar ban penkendia no nakatika jaka khnang bansingan ka lekawan upat ba iya ba pikeli gani jikeli na marbangar ngade yung member jong ka HLC ngedon benta ka ban ay gani ka recommendation sa ka sarkar kumno ban penkarya no ikitigi brio kibasyong hakitigi jaka tika ka rule ka jungipat mo kung ka district council kabangi don benta haka report ya ka HLC karul ka jungi kalong ba kumapitip kate ka saka kahap apo ka himamalim ti hadin ba ngilesyong bun sin da ka high level committee kalami kawe ka jingyamir jingmut lang bagata kalong ba ya ka do ka plot ka ba jaka kabahap apo ka himamalim ngin list no ika siya government kanang baga government kan yo banamar ka jingtmu kandiat ngaku aban pansyai pi ka jingtmu jong ka sarkar ban penkerja ya kita gibreu ki basyong ha kita jaka kalong umdei bangi kwa ban leben ki kiru gide ban sultu ngalengo ba balai yang ini gisi bala penmi ya kani ka isu kum ka kenja komunal isu lani kum ka isu ka bangi leben yanu ndai kani kamde kata kani kalong tang ban ri allocate ya kitu ki brio ki batrei ha ka sarkar syaka we pat ka jaka ka baka sarkar kala de penbiang penbit ban ra yaki ti ya katu ka jaka pat ka balat ka baham apo ka himamalim kenang baga tu kecaka kan long kabakam keluy kabakam internet kabakam singan yiki pat ba jong kecela la propose ya ketu kecaka ban IT no sya ke government sya ke urban affairs department kenang ba ngila ban le ya ketu kecaka ban pen internet kenang ban sna da kinu inu gijat jing sna ki ban pen mentoy ya ki pat ba jong kecela kata ka di ka we ka motives kajing thu jong ka sarkar lani kajing thu jong kani ka high level committee kabangi ay kani ka jing mut sa ka sarkar namar balai kami pat kani ka jing yakra ketika jaka kala kelalong ka commercial area jong ki katu kat ni ki jat brio ki bam dei hong wat ban le khai be an hang tu tena ta kadao kabala pensat met iki pat ba kabalalong ru kajing syong iri ki pat ba bat kala don ru ki jat pagi ang tu ki jat kam kim ki jing di drugs kum ki nong dia drugs bakila don ru ki jing ja ki babun sin baki briu ki syak syo ki syak luti yang tu tena ta kadau knang ban ra ya kajing syong sangan haka tu ka caka ngina kaliang ka HLC ngila ay jimut sa sarkar banle kumta dementa ka syong ha ka sarkar baka de banle be ya ka ka bala recommend da kani ka high level committee but ka recommendation sa ka high level committee ka long ka ba syong niya but ka de ka ba syong andru ka bamdon kanunu ka jingle jubor ba kanunu ka jingle bi ti habaya kran pat but ki we pat ki brio kibasyuan syong bian yang tu kadai ka kamram ka sarkar pan karya iki haba syong bian daw nunu brio wala da de ukhasiru haba syong bian haka jaka jong ka sarkar ka donai ka hak pan karya den rai mentaru kaju ka application kan apply kini ki brio kibasyong tai haba ki syong bian ka sarkar ka don hak pan karya iki yang kajungi ka district council ngi don bentaru kapan ay ka approval bangila aru ya ka jingmut sya ka himamalim
Hashwa ban list ya gani ke jaka